Kari Bhoi Mihngi Presbytery kabahap apo Bhoi Presbyterian Synod ha ka hendro trek unai wing arja arpulai kalau penpau ke jing sngo diau halor ke jing penkot ke sarkar jelai ya kata masa cherry blossom ha ka sngi Blei kata ha ka khat khandai trek unai wing arja arpulai hamadan kur kalang Bhoi rembong. Haba kran sigilat pathai kubor na kalyang pastor H. Muksha ubadeiru moderator jonggari Bhoi Mihngi Presbytery ulay thu bakalong ka basngosi banyo i baga sarkar ka penlong yakani ka tamasa hagas ngiu Blei kabalong kum ka jing yu roj yaki Kristan. Ulaong bakari Bhoi Mihngi Presbytery ka bakuntop ya saupuai tali ki balang nadu ka than show pentor Bhoi rembong kerdam shadu syaki than tle ka penpau ya ka jing persya bat sngo diau namar ka sngi Blei ka di ka sngi kentang yaki Kristan lakalong hapor Bhoi district ni wat ha ka jelahi barok away. Ngakren hagani kapor kumu moderator jongkari Bhoi Mihngi Presbytery ban penpau ya kejing sengau kia bat kejing sengau diau ke jongi kani kelong katkum karai jong ke standing committee jongkari Bhoi Mihngi Presbytery kabalong haga sauterik November arajar arpulai kari Bhoi Mihngi Presbytery kabakentup ya ki saupuai teli ki balang nadu ki thain xiao pentor mensan borembong ki thain kerdam ki thain yapngar ter sadu teli kapenpau kejing bom sengau tenat kejing sengau si bat kejing sengau khia si kadde e ha ka bayadei bat ka Meghalaya Cherry Blossom Festival kabalabu ban penkut ha ka khat khandai tarik November arajar arpulai ha Bhoi rembong lum dai khla ka jing penkut ya ka ni ka tamasa ha ka sniu trai kabalong ka sngi kabala nyau kentang damangi ki Kristan ka ktajur bat ka yuraj ya ka jing sngau kentang jongi ki banget ha ka ni ka thai bat kumju ru ya ki Kristan ki badan ha ka jela Meghalaya hi barok away